Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Pin long i jong nga ban ik ban long ka wei shi reta nga kwa ba pin long i jong nga ban ik ban long